Ublay perlo ban ngaplia sobha bang phisa sim par sha kan YouTube channel ka jing pathamai nilai puli kish pho kum ban nilai de puli ha du hukum ka ba san ba mata ka singin de puli ya ko hukum ka ba rio perlo be junga shwa bangin puli na ka tin ka jong blay ngin pan bor no blay bon yarap yangi bangin suthu ya ka tin ka jong u batang prem khria jing duai au blay ka pa ji ba mneng ya ngo tras be junga ki ba ro ki bam la le nam ta ka jong i we pu we ngai khublay tras be junga ya ki jing don kat lang ka jong me bat ngi we pu we kham tam tras be junga ka por ka bangi don kam me don ka lang bat ngi bisu be junga ngai khublay ki jing khu bam le thlei halor ka jing ka jong i ban me la pan ko pen khia ro ngi na jing pang ji stam ba me la betel ti ro ngi haba ngi don kam ya me tras be junga khani khlemat don ka lang ban ngi ka ba puli tin ka jong me tras be junga ba yara ngi bangin su thu ya khte jong me panan kam ki ji long jim ji ba mal lagas ngi tras be junga ngi long ki bari ba pom ki batlat ki baruna yara ngi tras be junga bam til ti ma me ngi bat ma tras be pop ki lai tang ji ba si me si po jim ji me ke ba ro ipang tu jisu amen ka hukum ka ban rio exodus ar pho khat lai ka ong men om penyap palob e junga ka di ka khot ka long ka we ka khot ka beling kon ha ka bible palob e junga bangi pet ya ka di ka hukum ka ban rio pon singi ju perkhat ba ngila ban bo ya kan ka hukum namar ba ngim penyap rio palob e junga ka ni ka ba ong penyap ka de ke e ka ba bakla namar ba kibrio ki matter ya ublay kilong i ba kodor ya ublay namar ba ula thau yangi ha ka dor ka jong u hi ha bangi pet na ka bible palob e junga how genesis ka long man kon khat ba apnyo ko ong kumta ublay ula thau ya ubrio ha ka dor jong u hi ha ka dor ublay ken ula thau ya u shinrang ba kan thai ula thau ya ki palob e junga hanit khon la i ba ublay u phekir yangi ba ublay u i yangi hado kata kata palob e junga ha bangi pet na ka bible jan pratali ki e ki tien ki ba ya kren shapang ka jing penyap ndrei kani ka jing penyap ka ba ublay ula kren ha ka shpho hukum kan ka ba shem ya gi jing embryo ka ba loi loi palob e junga ngi de ban skok thop ha ya ka hukum ka jong brai nang ta pan ngen sala ban bo ya ki hatu phiju penyap eno man ka por ngi ju perkhat ba ka suk ba ya ngi ban bo ya kan di hukum ka ban rio namar ba ngim penyap namar ba ngim shem la penyap ya no ru shisha palob e junga proverbs sa ar pulai ko ong tori khop yala ka donu da ka basumar e naba naka kiwan ki jingmi ka jing em palob e junga habangi puli ka ni khot hatu ka dan jia dei bat ka ne ka hukum ka ban reu ha ka por bau jisu dan ha ka ni ka perthai ula hikai ke sunran ke jong u chapang ka ni ka hukum ka ban reu ban ula hikai jliu bahas phang ka ne ka bapanya physically matthias long basan khar ba arpu ar ka ong philayas ngo bala ong ha ki ba men barem men om penyap uno ru uba penyap ti kandei ya u ban hap ha ka jing bishar henry nga ong happy ba uno ru uba dasngo bitar ya uperlog jong u klem nia kandei ya u ban hap ha ka jing bishar uno ru uban khot ya uperlog jong u raka kandei ya u ban hap ha ka jing bishar ba uno ru de uban khot ya u me uba mutlab runar kandei ya u ban hap ha ka du jog ding palob e junga hani klakran shai bha ba ka e ga jingya pher hapadeng ka ba shun ya no bar ka ba penyap ya no ban ngilai i palob e junga ba omsham la set patok ya no ru u ba shun ya no handre habangi la puli ya kan diga dukhat ngilai i ba khamar ublay kalong ka jo balai palob e junga ublay la ong ba kalong ka jo namar ba ke e ka ba don ha ka donu jungi bat ke e ka ba ka donu ka jungi ka ong ya kata ngile ma bonse palob e junga ngi ji i ba ka jing shun ya no ne ka ba isi no ka long ka ba pher re habangi perkhat bha palob e junga ka dei ka jo ba ka jing penyap hi namar ba ke e ka ba don ha ka donu ka jongi kami ban ngile ya ki ban ngite palob e junga ka jing penyap kami na ka ba dom ne ka ba shun ne ka ba isi ya no palob e junga kum bangi la puli na matthias ka long ka ba san har pu ar hangni i palob e junga ba ka jing penyap mane ka ba shun no ka dei ka jo hi palob e junga hangni la i baladang i shun no ladang isi no kani ru ka panjanga yingi no blek to ngene pe ke ba ka bible ko ong hawni kong yones ka long ba south har bar phong lada uno ru u ong nga i ye blei ba ushun yala upara bange long ubalam le namar uta ubam i yala upara bange ya uba ulayo i
un amla ban i ya ublei ya uba shem la yo i hangni parlo be junga ngilai i ba thing ka jong blei ko ong ba la dangim la ban i ya upara marjan jungi ubadan hajan jungi ubangi la ban i te kumno paringin ong bangi i ya ublei Matthias kalong ba san ka khar ba sau khu lai ba sau ko ong pilayos ngo bala ong men i ya la upara marjan men shun ru ya uba shun ya me henrenga ong happy to i ya kinong shun jong phi bat to kar khu ya ki patim ya phi to le bha ya ki bashun ya phi to duai ru na ka banta ki bale snew ya phi bat le ben ru ya phi hangni parlo be junga ngila i ba khtin ko jong blei ko ong bo blei dala de hiula ong ba ngide ban i ya ubashon yangi ngide le bha ngide ban kurkhu ya ubashon yangi te parlo be junga to ngide kan mau bha ba kane ka hukum ka ban re parlo be junga to ngide kan mau bha ki tin ke jong blei bo blei u hikai yangi bagin bu ru yaki parlo be junga to ngin i jo blei da lo ko dono bro bagin i ru ya la upar majan kum bangi i jala dia namar bangi te parlo be junga ke e badan donor ko jongi ka mi shabar bat ke e ka bangi le ka de ka bawan na ka donor ka jongi ka ba mi na ka donor ka jongi te parlo to ngin pun hala ka donor yaki e ki ba bha om ki basnio to blen kur khui phi we bagi skudo byang pat ha ko ke video bagi si puli pat ya ko hukum ka banyo